isu kum ka jaj penreu le kum ki majma itu ini berbor ba aden itu ben berbor ya kimat jura jong jaj penreu tena liang jong ka HMCC kum kedak jong ka jing gitbok ya kene ka jing sa jengget jong ini nong yalam jong ka jaj penreu nak benta ki tau ba jong ka jaj penreu nak liang jong ka HMCC ka khot ya public city secretary jong ka HM Central Body ba binos yang rang siang ba in ai ke jing duai ya ini nong ilam jong i nang ma kine jing angnot jong ini i nong thoan jong ke jaj penreu nak benta ka pateng ke pansaka nak benta ka lawai jong ka jaj penreu kin urlong namar hangi kum ke jaj penreu idon kam ya unong bunong thau kumpang juong ba ka jaj penreu ka ba dipreu tiplay pat idon kam ya ublay banajrong baun ai kabor ya kajat penreu lang baun unong thau an jong ni iba adan belar basoy mai iba la sacrifice na benta kapateng jong kajat penreu na kapateng ke pansaka namar ba ni kum ki noilam seng balang ni jon ke jingkermen bat ni jugi barbor na kapor sekapor padang bakla hauslam ar hajar khandai ni sipau pakpor yung jok em hidang kong hakaba babon ki political party babon ki nong yalam nakisan perthai babon ki pat pos neu ya kata ka LP rai ada ngambakla dai ide nong thoan jong penreu MLA nong krem ibala kren na hinda bar thoan ha bai dai bat ka LP tinamar kata kum keseng bidon kam ba ublei unsur tu ia kena jingdawa jong jak penreu kapadai lengba jong ini thoan jong ka nong krem sosi tengah kerpat benta ya i public city jong ka HMCC ba in ai ke jingduai ni pon ya pak dia paro bagaimana you way ublei ngai paro di paro hi ki badan hang ni ki ba slow nya kabe bikmat bangin pendam ke jingduai ya kai bakum ka jaj penreu ka kwa ya kai ka mau sipai u kapten jong ka jaj penreu ba ardan u ya ki nam ta ka ri ba ka jaj penreu ma ki samla ki jong gipsin ai ba ublei un pon urlong ba kane kan long ka jingjob ingi in pendam lang ka jingduai ablei ba khrau yon bandwai shime ha ka kertang ka jong jesus inan na kane ka jaga ka bai ba dan ko ba be kum ka jaj penreu hi paro ko ai ni don kam ya kane ko pa be bangin long ka jingjob kane ko pa be ka bangye ki kapakum ki khun ki chang mai ha baro jong ni ka meghalaya ka chungi ko pa bi nya kwa ko pa bi kane ka jingki kane ko lorong ka ba men pen lorong ka ba me ko pa bi ubadan men ai ka met ka ba koi ka kya ki thiet jongu ka blang slam ki long ki blang khan ka jabeng jongu ka blang slam ki long ki blang khan ki jingmat jing pakhat ki jong ka blang slam ki long ki blang khan men pendap hu la ka jing start ba jing champang pan yin nya ju pan nang nei chakmat kin mi ju ki sipai ki padap la ka jing start ki ba shlor ki padap la ka jing soret pat ki padap la ka jing ye nget ba kane ke kin di ka long ka jing job ya ka jai pen re hi baro koi ka buram ka long shame blai ba khna paro men don ring ka paro ye ye paro men ai hu ko pa jing start ba jing champang paro pan ni do ya ka jing jesus ba pne mingi amen di kermen ba ublei no bunong thau un snow ye kane ka jingkerpat jong ka jaj penreu lengba ka jingmi sakmat jong unong ilam jong i bederu jupol legislator na benta ki tau ba jong ka jaj penreu naman ngi sutu pat ni sokmen kum ka jaj penreu pang idang don ye ki kha ka wai ka jaj penreu namar ka de juk menta ba ada di long kum kha ka wai namar ngi sutu halade simet larang iklet pan pandi syasi lo ni so kum paniap tehre ba aden kum kolok menta lajan dak arsi mo dak beglah bat ka we ka ba kum ka jaj penreu ka ketik namar ni jui ba nakik political party ha ne ka ri ka be gejungi tang ka WPP ne hapo jilang beren pentrekam ya ka kular ane ka mat tumpai ba ane ka taka manifesto rengi gi we ki political party Kim James Syam la pentrekam ya ka taka manifesto ne ka jingkular mat election ke jugi Henry ni ba tang ne ka political party hapo ka jingelam ba adan ba ka pentrekam hok ya ka mat election ne ka taka manifesto ke jongki tinggi kermen ba ublei unirap na bentag ne kitau ba kitau san ba kimat jura jong dari petin leu kaba ile ba adan mix kemat nak benta kalawai pada patang nak benta ke patang ke bangsawan
guys pun nak lihat jung seng sesen ni hip hop di mana semua. Nak kepor ke ba omre ba kum ka seng kawan aji kersan ni badan nama ba i om tan isu ba pun isu bat haka juga por dilatip hal do por mensua gadon ke jing tip hal jika sains perkat jika ideologi jong badan nado por pengidang samla kenapa kata kena ke jing sacrifice do badan kadai sisya nak benta ke jim kam kerki jong ke jaj penreu pada khamtam jong samla bilang panang ustad jong ke review trap per kuai kublai sipun